Ki para bengai ki bi parlok ki ba page ye ke Good News TV channel. Ngai khuble ye phi baro ha ke step ha ke kyrteng ke ba thiang bat ke ba don bor ke jong try ba nong pnim jingi U Khrist. Ke step ke ba thamai bat ke step ke ba ngimla ban tip ayu kynja ha ke sngi. Reng ngai scam bangi don ye ke jingkermen kum ki bengai bangin mat ye ke jingkir khu ki jong blei. But lingba kita ke jingpen kre ke jongi bangin ya ye ke sngi. Akwa ban yalam jingmut ingi kindian na Ka Ktien ke jong blei kaban longkum ke jingai men sim na ka benta jong pi baro ki ba page bi ki sngap ingi ke por kana ba ngin yo ban late shiki kam ki kti ki jong shiki school ki college ki ba ki jingle ki ba pher ki jong ke step ringkat bi ki simbo jing perkhan kindian na Ka Ktien ke jong blei ka benta la ni ka nongrim jong Ka Ktien ke jong blei ka bang akwa ban bu kum ke jingisulok ha ke step ka ba menta ka long Ka Ktien ke boong ngalong ka Lynti ka Jingshisha bat ka Jingim de ngalong ka Lynti ka Jingshisha bat ka Jingim de ya ka bala pensyong nong rem ka gospel ka jong Ioannis ka lenong ka ba khat saw ka ka ba ar hadu nyo so bangine poi bangine pusan kindia ka ni ka bentana ka Ktien ka jong play tong ine pendam lang ka jing duai ni aingu eme a try ha ka ni ka step jong ni ka sngi ka ba thamai sa shi sien pat kumni ngi wan banduk bangu bandam haki slajat ke bakhu ke jome ni aingu emi ko try ke ba me penyo yangi sa sien pat ke ni ko por ke bakho dor kumni ke bangin yo bene tei bene slok katu kan ni ke bentana ke Ktien ke ba em ke jome iarap yangi ko try na makata bangin la ban beteng ye ke jinga Lynti ke jongi ke ni ke sngi de ke jingdon ringkat ba ke jingalam ke jome shim ko try shaladi ke burom sneben map ke la ki duna ki palat ke mission ke jingim Ka kyrteng ke jam U Jisu ngi duai amen Ka Ktien ngalong kumalaong kalong ka jingpen bana yaladi ka ba shonjuru i kata ka jinglong kentang ka jinglong kerpang bat ka jingkrau ka burom ke jongka U Blei u ong ha u Moses i kane Ka Ktien ngalong u bangalong U Blei u declare ya kane ka identity ke jong u ha u Moses banong ngalong u bangalong Ka gospel ke jong Ioannis kalau nang khat saw pat hang tula dangin puli ngisem bau utra jing U Khrist u kam bar u ong ye kini Ka Ktien ngalong ka Lynti ka Jingshisha bat ka Jingim de U Jisu u yathu ye ka lane u itu nganong epi ye ka ying ka jong ukpa ka jong u lane u yathu ro shiki babu ni ka ying ka jong ukpa u jong u bahabneng but ong ba u ong ru ye kini ka we Ka Ktien ba unlait ban kre ye kata ka jaka bagi senran ne kita baro ki banget ha u kinyo long lembat u hagata ke akhir ki sngi ki senran ki Lyngdoh na ba kimtip ye kata ka Lynti ban poi shi ying ukpa kimtip ye ka Jingshisha jong kata ka ying la ka don ne kam don bat lada ka don ru kalong ka ba kumno hangta don briu ba im ba shong basa kimtip kilong haka Lyngdoh haka umdum kumta U Jisu u yathu ba ulong tang mau ka Lynti ban poi shata shaying ukpa but now Jisu kin tip ye ka Jingshisha ba ula wan nang ta but tang U Jisu ubala ban ai ka Jingim hangta habneng ki para bengye ki parlo ki be ye ila ale se ban sham shitom ban sngutu e ki Ktien ke ba U Jisu kren na ba ki ong ha Ka Ktien nong wiki ong bagadi ka claim ka balong syaba palat ban sngutu lane ban la ban pediang ru ba ubriu lane unu unkam yaladi ba ulong tang ma u ka Lynti ka Jingshisha bat ka Jingim de hande kumangila ekran na kini kisngi ki bala dep yo sngo yaki ka we ka Jingpen Shisha ba kata ka long ba U Jisu shem kren da ka bashu antat lane da ka bashu tharai kran ni kino Ka Ktien da ka ba shu shem men sim hang tu lane da ka ba shu yo isen e ya nur ye no hande ukran ya Ka Ktien da ka ba pensyong nia bat pensyong nong rem kat kum ka jingkran ka jong blei ka ba mat ba Ki Ktien ke ba u ukran ki reflect lane ki pen i ya ka jinglong blei ka ba janai ka jong u ka jingthmu ka ba kynja blei ka long baka jingwan kha ya unong pen im haka perthei kalong ka paning kong ba un pen im lane pelait yal ki briu na ki pop ki jongki ka gospel ka jong Matthias kalanong ka ba ningkong dekhot ka ba arhuwe ka yetu egata
Henry Shem la no ya ka jingpen sngo thu basai bakita ki briu ki bala ne la plat ya ki na ki pop jangki kin yo de ya ka jing sngo thu ne ka jing tip ya ka jingpen Gospel Lukas ka baning kong khot ka ba nyop ka ba shai kadar bakin sngo thu ya ka jingpen ru U Kristan ula ban plashai de ka ba ong ngitep bangila light shiliang na ka jingyap shaga jingim ka shiti ka baning kong Ioannis lai khat sao lara ngim sngo thu lana ngim la ban pe phang ye ka jingkren ga U Jisu ngila banong ba ka jingim ga jongi kalong ka bamler kam ma ka pertai namar bangishu ban dah bangila yap kalakut henry ka wei ka sngo tanat kalong na ka benta jongi ki bangai o trying to Jesus Christ ukular tang ye ka jingim ka bangingi hang ni ha pertai henry ukular ru ye ka ta ka jingim ka bangi ngin yo lana ngin inherit na anda habangila day ban klat no na ka pertai but day ya kata ka ying jong ka jingkular ka ba ukular ka ba don setia manu bala ban batai light tang da ka bangi ngej ha namar ba ulalej ban kre ya kata ka ying na ka benta jong ki bangej ha Kristan bashisha ka jingpla jong ya ka jingyo jingpen kamlong ka jingslur bi ka boong kamlong ka jingshu antat penban kalong ka jingtip ka batikna bat ka batikna shisha don ka sakhi ne ka jingpen tip ka U Blei ula ai khnang shapang kani U Kristan utip shai yaka namar uta mensim hiken uyap la shai ringkat bat ka mensim jongi bangilong ki khon U Blei ka shiti shikinong room ka ba pra ka khot ka ba khan riu U Jisu te haba Ukren kumangala ong shukren antat lanet harai ban Ukren de ka jing sngo scam bat da ka bor kum ka nuksa ngishem ba Ukren hau sakhayo sa ka gospel gospel Lukas ka ba khat khandai ka khot ka ba khandai wong ha ka ni ka sngi ka jing pen ka la wan ha ka ying jong me ha ka ni ka sngi ka jing pen ka la wan ha ka ni ka ying mano ban kren ye ke ba kum kita ke jing pen ksan la ni ke jing kren ke ba tikna bat ke ba dakabor ban ong ban kam kinti baka jing pen kala wan ha ka ta ka sngi ha ka ta ka ying lemda day ba utip tikna biang ya ka e ka ba Ukren kumju ha ka lanong ka ba shpo ka khot ka ba arpo ka gospel Lukas uong lat ho ya ka kyrteng jong pi habneng lat ho ya ka kyrteng jong pi habneng kidan shi bon ki statement ladang in shim kalum na ka bible ka ba U Jisu Ukren ki ba U Jisu upen tikna hang tu lanang ila bano ai ya ka certificate ya kita ki ba pediang bat ki ba nget ha bakin ya ha ka ta ka lynti ka jong tat hadu ka klip mat ka bakhadu habu don halo jong ka ding knarung ikan mau bo ai ya kata ka jing pentikna yo uwei ne kita ki ba don ha kata ka ding pna banong bah kan ka sngi men long remkat lembat nga ha ka paradise uyo ya ka donut ka ba shepo ke jong kita ki ba angnut bat ki ba thrang haba urung ha ka ying ka jong usak yos uyo ya ka jing thrang ba ka jing angnut ka jong ban kala ka bamut ban ka jing ka ba thamai ban le ya kita ki ba ulak kular ka ba bha na ka benta jong bat na ka benta ki wede U Jisu na magata bat tingkai setia ya ka ka ba udon ban le bat ban ong baka jing pen kan wan hakiba kum kita kiba kala ka bamat kum ta U Jisu upentikna baki tu kiba bu ya ka jingai ka jongki ki don ya ka jingtikna ban yo ya ka ying ukpa ubah beneng U Ioannis khat sao ar hadu lai la fin puli U yetu ba wong bakita kiba don ya ka jingai bat kiba bu ya ka jingai ka jongki ki don ya ka jingtikna bakin yo ya kata ka ying ka jong ukpa jong ubah beneng U Jisu ulong ru ubatang ma ka Jingshisha ubalalong na U Blei bat ubalalong ka Jingshisha ban pelait luut yangi Ioannis pralai puar bat ulong ru tang ma ka Lynti pin pule ki kitab ki kam ki apostol ka basau khat ar kum tau Jisu ulang tang ma ka Lynti ki parabange ushabi ka jingkhang ka Lynti ki babej bat ka jingim bamdan da ka weipat ka Lynti shabneng light ne ka ding na ka jong utrai Wapstol Paul ka chidi ka baneng kong shiki korin ka baneng kong khat pra Ukraini kata
Don da ka way pat ka alternative ka bangi ngi kwa ban poi shati shaka ying ka jingkular ka bawla kre na ka mata jongi light na ka ding pna ka jong try Jesus Christ ladangi kentai ye kata ngi long kum kita ki basakmano na ka Lynti ya ka jongi ban poi shaka ta ka ying ka blei kular na ka benta jong pi ba jonga kumta U Jisu habo kam yeladi ulong ushabi ulong ka jingkhang bat ka Lynti ka babet bat ka jingim de ukam ko mga laong ipi mene da ka jingsngu scam da ka bor bat kumta kumba ula penbana ulong ru ka Lynti ban penpoy yangi syaka yeng ka jong pa kumta ki para bangit ki parlo ki bi hakan step tu ngin yet yeladi bat ngin khmi ru e ka jingim langidang wat ningidang persang banwat nakaway pat ka Lynti hakini ki sngi khamtam habangi don haba ka ribat ka jela ka jongi ka let kan let shakata ka benta banjit ban pentamai yakini ki nong thau an haga jela ka ba iet ka jongi ka jingkali ka bakum ki banget ngi don kam ban kali ledi ka long la ngi la sngo thu shishana em ya ka jing light luin ka ba shisha ka ba dry ukular na kabanta jongi lau try ula play lut na em yangi na ki jingte ki jingkhum ki jing perkhat ki ba bakla ki ba sanshar ki jing em ki jongi lau try ula long shishan em ka Lynti ban penpoy yangi shaka ying ka jong pa ne ngidang wat na weipat ne ngidang perkhat bangin yad da ka weipat ka Lynti ban pen sngewbha u don ki ba bun ki ba perkhat bara ka bangi shim ya ka sinjam ban yo ya ka spa ka pho ka bit ka babiang U Blei te unshem sngewbha yangi da ka bangi ai ya ka ta ka bangi ngi don U Blei te unshem sngewbha yangi ulale kumta ya ka yeng ka jong sa khayos tama ka ei ka ba u kren ha sa khayos ka yeng ka jong u kam dei da mar ba u sngewbha ba u ai ya kita ki ei ka ding don ka jong u hande ka ei ka ba u sngewbha e ka long bo yo i ya ka mensim bat ka donut ka ba kala ka ba mot para banget ki bi ki parlo ki bi la da ngiru kumju ngi doni ka ju ka mensim bat ka jingthmu ka jing jongi ban kala ka ba mot shisha kita ki kam ki bangi ngi thmu ban le U Blei un kerkhu ye ki bat ngin kan ma bat ngin khmi ru bat dei tang utra Jisu u balong ka Lynti ka hok ka Jingshisha bat ka jing im de bat like na u amdon de ki weipat ki lat ki Lynti ban penyo yangi ya ka jingim ka bapom chukut Blei un iarap un kerkhu yangi leng ba jong ka step bat leng ba ka sngi ka jinga Lynti ka jongi bangin kan mau ya ka ni ka wei bo Jisu te uong ngalong ka Lynti ka Jingshisha bat ka jingim de Blei un iarap ye pi iwei pi wei paro Blei ni ka menta ka burom ka jong u amen tongi na duwai adrai ngi duwai ya ka ni ka step Hashwa bangin mi bangin late shell ki jongi kam ki ti ki jongi bara shwa baka ri baka jela ka bi ki jongi kan yo ban jet kena try bi ya kita kin nong yalam baki nong thau ain ki batikna na ka benta jonka ba men kirku ya ka kena try bi ba men pendap do men simu jong me de shisha ba kita ki brio ki ba me mala jet ko try kin la shisha ban yalam ki babun ki khun ki ba ki jong me ha ki jela ka jongi ban long kan nuksa na ka benta ban tip ru yami kamlau jong unong penim ubashimat ujongi kerku a try bi yang ilang iwei pi wei bangin yo ban mat ye ka jinga lam Lynti ki jome bangin enam bakala kena try bi bangin poi shaka yeng ka ba me kular na ka benta jong ha ba jong ilang iwei pi wei shim ka buram shaladi ko try snei ka ba men ma ban kala ki duna ki palan ha ka kyrteng ka jome U Jisu ngi duai amen